Selem ba menshua men ba ki breu ki dangej bhai ka jingdon ki puri ki rengai bat hana ki yoi bat ya kendu ru bat ki markhmat man kapor ha kata kapor ladon uwei upat sha ubakrau kata kata udon sangut ki khun senrang uju pendeng mau kordor maulanai ki manlakasngi hadin katukan ne por une upat sha ulapang bat yapno la ino khun swet yaki sangut ki khun ha kamahadai kamahadai ka it ya lagi khun baro henry ka it thep mensim ye ukhun khadu namar udang khamrit artat ka kham aimon yu kadba upan kamju penduna henry yakini ki langut ki hinman ka ay ki jingdon kamju ki tangkat ban biang kane ka jingle kamahadai kala busu ya ka mensim bisni haki khun ba khamsan kadba nang yat ki por kane ka mensim kala nang khlain hakaba khadu kita ki langut ki khun rangba kila thaulat ban be'no yu upara khadu na yeng kamahadai ru kala butno yu khadu ban let phet wer kat sebapoy kamahadai bukhun khadu kila yat keleng ka khlau hakawe ka sngi kila poy hakawe ka nongret hakaba don bun ki nongkhayi ki bawan da kiling ban yadi ya thet hakata ka jaka harut ka duriau ladon kawe ka ling jong ki nongkhayi henrai hakata ka por baki poy kini ki arngut sikimi sikhon om don basong halor ling ukhun patsa ulalet kiu shalor kata kaleng ko ngu uat laka kami kala khang yu enda ula kiu halor kaleng ula sngau yalade kum umaji ubas tatam ula khot yalaka kami banwan kiu shalor ling bo undup king no ka kami kala ithu ba omdon lad da kumbai pat kumta kampan se ban ko ngu yolu khun bakala it kamahadai kala kiu halor ling bat kala penbor yu khun bandom sim ya kaling ki brio henrai ko ngu ula ong bakadai tangkatai hikalat ban let yat perthei syaka jaka bakham jengai ban lat naka jingbe ki henmen kamahadai kelas ngaudai laking ya kaling soit saduriau baro arngut kim tip sanukin poi kala duriau ka be pengat bahir hir ukhun patsa ulah kemen kata-kata namarkane ka jingle duriau ka bala peniyat ya kaling da uhi bun sengi bun tayo ki laking ya kaling henry kim ya kandu kanu ka jing ne jingja ba phla hakawe ka janmit hakapor bakas ngi kalas dang sep kilah poi haiwe ikan dong duriau iba itanat kata-kata ka duriau ka sngur bha clear kidok kha babun rong ki jingi hatrai jong kata ka sla duriau lakum ki thabali babun rong halor ki sentiu haru duriau kiloi i ki sentiu life hojai ki simru ki arwai kemen bat her na siliang jong kata ka kendong duriau kane ka jaka kala khring bhai ka jingbut jung perkhat jung ukhun patsa ulah kemen bomla ongshu hamar bakila poi hapdeng ita ikendong duriau kendet kilio iya shibun ki maulanai ki basau lep kum utiu kulap ki per hasla hadu bomla nyaushu ukhun patsa ulah tam shibun naki henrai ka mahadai kala khang yu namar ka ting yu bakita ki maulanai kila bandai jong ki sim ki patsa ki bapat leng lada labeki kila aban syak penstom ukhun patsa ulah kongu henrai ulah batang yu we bar ulah sobat theb ha sepok pla kila king state ya kaling ban light no na ita ikendong duriau hadin bun tayo kila let poi hakawe kanong ba jong uwe pat usim ubakrau kila kiu ringkeu ban let sa basa haiwe ing trap ibadon ha plau ying sim haka step ke babut ki khun usim katakari kila yami ban yasiat marble ha plau ukhun patsa ula ikwa kata-kata ban yalek kailem henry don marble kadba udang yang petkai kumta ulah kenmau yu uta umalonai bulah tam na duriau ulah pan ban yuk lekai lem ki khun sim kila syak da ka basngau bha ukhun patsa ulah penlong marble da uta umaulanai ka ba ubusiat ki marble ki khun sim kila syupat uwe hadin uwe pat baru kila iplai ka jing uta umau marble ukhun patsa ka khun sim ka basyong petkai na jrong armala kala iplai uta marble ukhun patsa kala ikwa omdon perthai su ban yuk yu Beran kala let su usim ban yathu baka kwa ban yo yu tau ma marble na utau khana nongwe usim kwa ban prinsosi ya ka khun kan thai marwe ula pha khot ya utau khana ukhun patsa ula let ban pin i ya utau mau usim ula kandet ban yo i pen ban ba dai sate umau marble henry umau lonai uba bhabat kordor hadu kata-kata usim ula pan thet si haja tingka ukhun patsa namar ba tip ya ka dor jong ula ai pen koloi bar ra ya ka paisa shala ka kami kala shapting shibun namarkan ne ka jingja ka khun sim tang shu yo tau maulanai kala si halor usnyu seneng skor kadiang kala mare sakamra ban pen i sarong ha umoina
usim uban nang keren beriu. Umoina ulah kemen sengau bha bat yaro yu tau molonai bat ulah idaj bha bat kasni do ka khun sim. Henry ulah ongpat lara phiyo sa uwei kum uta thek bat si syakaliang kamuan te omdon khun sim pat syashu haka perthai bandang la pat ya ka jing bha beriu jong phi. Ka khun sim kala sengau dei ya ka ne ka jing ong kala khuslai. Ha bakala perkhat kat tokat ne kala kut jing mut ban lej ong biang ha ukpa ban penyo sa uwei uba kum uta thek. Daka ne ka jing themu kala lej sa ukpa. Usim ulah pisa bom la ongshu namaru artaten ban yok pat kum uta lakat taru ulah syupak khot pat ye utau khna ukhon parsa ulawan bad ulah ong bu ulah ban yok shibun ulah kularu ban penyok sa uwei pat umalon nai na banta ka jingkwa ka khun sim ukhon parsa ulah mi si sendon daka juk kaling ban lej hi tang marwai ban lej wat biang ya kata ka kandong duriau ban mi malon nai bun sengi bun tayau ulah lej lingba bun ki jing haka bakhadu ulah poi bat lab bagi maulonai khambun ya ka ba mensua ulah tam katokat ne berni bat kalawan ka jingkeli haka mensim jungu nang no sya ki mi kini ki maulonai markum tahi ulah sedang ban king saudong bat haka bakhadu ulah lab ka sawai haka baki maulonai ki mi blot si phang ulah pet da ka balingo hadin nang ta ulah kut jengbut ban ngam sepuk duriau ban pet don ayu ulah suk klik piau syadu trai kendet ulah lapan ban daga ying paki dulan ulah rung sepo bat ulah nang lengok susu ban yo i ye ublai siba bu ulah yo thia lengai halor jung upat don ka jing thia ka bala thia da ka beru ka bala syak khrai khli kasnam na urendang jong kata ka breu kala jau drop haka salang mat usiba tang syutengku haka saling mat jong iwei pa iwei isembo snam ikala maulonai bat iper sasla duriau karba udang yang pet lengok kum ubiet hangta ulah yo i artali kidingdu uwei daka kesiar bat uwei daka rupa ulah syem yu uding dok kesiar bat pendai haka klik bala dekut jong kata ka kanthai tang markum tahi kamer baka klik ki daj lang ka beru kala impat bat kala pet se yu ukhun patsha daka khamat ka ba isen ukhun patsha ulah i jaka nambar baka dur jong ka kalong ka ba i jamnut bat ka ba babreu haduk kata kathai babreu ne ka puri ngila ban ong kala karpat yu ukhun patsha ban phet no koloi lemda kumta lada kendit ublai siba un pet tang silep un sakala depai khamakha ukhun patsha ulong usamla ubaslur ting ya ka jingyap tre mi nangta ulah panbor ya ka bakan lej no bat usya perthai hadin sibun ki jingya kren kata ka puri kala yap mat yune ukhun patsha namar ka jing slur baka jing babreu jong kumta kala kongu kumta bor angut sor kila mi no sasla perthai bat kila king ka ling bet saduk bakin da poi sa kata kanong ba nadu kata ka por omdon molonai su badang mi na ita ikandong duriau kama hadai ka kemi uta ukhun patsha kala kemen bom la ongshu namar bu ukhun jongka ulawan phaipat kala sngau baru bu ulawan ra ka samla ba bahabreu badon akor kata banlong ka tengah jung haka step ka babot ukhun patsha ula pha sisang ki molonai kum ka jing ais ko bha sha usim ula ai busket yu shibun hadin katukat nasnem usim ula thungno yu bun long uwe ne kirang basim namar kajing bet berkajing bahama sim jung kumta kine borok langut kama hadai ukhon bakapuri ki balayat lingba bun kijing mentakila syong sain barroi parumpare hakata kahima te parlok khublai sibun ne kajing pet haduk bangin ya syambiang hakwai pat ka video khublai sibun